Kisngi balalit nyo kadai ka Jingrwai poetry ka bau melung susutam ula penkiu kedan ni ka Shillong ka balakayo u ka Sohra kata haus nem khat praspa nyopulai ka Sohra kadai ka Shillong ka baka pertai borok kawai ka ainam kumkari ka ba itanat ngin sat ya artli kit khat na ka ni ka Jingrwai poetry melung susutam ka bau la tho ngan le cheri Sohra ban kiu shikilom ka riu tiu sokha utiu pawang lom ka ri jong ka simpieng ka riu kaitor kari ka jingsen rang kari ka akor bat sakoi pat kadai ka baong ti kisngi balalit nyo kislei bat kislei ngamtep ya ka jingstang kin kut ru hai tangkani ngatep papun sien ngakwa sa Shisien banlong u Khynnah kumta kum ka jingken mau ban kintiu nam ya ka buram jong ka Sohra ka menor ka thmei jong ka thok katar bat puli dangle hari khasi bat ka persara jong ka akor kawai ka kenhun ruai na momlo East Khas Hills District ka patip kerteng kum ka kentem shen kan sapen mi bat pelat pat ba a YouTube ya ka Jingrwai pelai kerteng Sohra kani ka Jingrwai ka ban sapen mi pat ba shen ka kren halor ki jingdon bakordor jong ka mei maryang hagadur jong ki ksha ki thwei bat ki riat ki sharing ki badon la ki jong ki sur Jingrwai ka Jingrwai ka pen pau sarong ba Sohra ka dei ka demiu jong ki melung bat ki nong tho bat ka kper jong ki pubon bat ki krem ki bapin sngo ki sur bom jukot na ki pa jongki ka Sohra ka deiru ka pentha bayat sngo bha uperthat bat ka lele bat bashat sngo bha ka leer pat uslap ka benta ka baar jong ka Jingrwai ka de ka jingyam sngo si halor ka ni ka jingdo ya ka binyau ka dukha balanang penhe shushu da ka jingtep kumatep ususu tham badai tang ki jingken mau tumpang bat ka jingphai biang bomla banja shaka jinglong Khynnah kabala ban ai Jingtngen ya ka Dohnud bayam Lyng-A jong ki khon ki ba ye shisha ya ka Sohra la thau bat bu sur ya ka ni ka Jingrwai do ba panlam kupar lingdo balarwai do samla babitlang shabong bat ki we kit khot ka kentem ya ka music arrangement la le do ba Freddy Sikharmuti ya ka recording mixing bat mastering la le do ba Julius Elbasoy Maj Prodigy Recording Studios bat ya ka videography la le do ba Abdor Tron jong ka authentic Tron visuals hapala ban pinmi kini ka Jingrwai ka kentem ka ai kuble kerpang yo MLA ka Shela constituency uba balajit kupar syndrome yo MDC ka Sohra constituency uba Tito Star Well Khan bat ya kiwe de ki nongkershan ki balai rap ban pinur long ye kini ka kam ya kini ka Jingrwai in pelat ha ka channel kentem Sohra aku Sohra Sohra pandai ukun jong pakat lo ngas ngau sarong henrei menta hapang mensim jong nga kapat kapdang Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki marbam madon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya